Nakabenta jang ka normal conception, baro ngitip bangidon kam ya ka normal semen count na do 1520 million. Henry, kane ka pregnancy ka laneam bar ka sperm count do na ya ka 2 million. Haoit ka long ka bala lingba ka jingdon jang ki technique jang ka XC intracytoplasmic sperm injection. Ngila banjit morphological normal sperm, but ngin ya inject ka po ka sambay jang ka female partner, bengin yo ya ka result ka babyang. Yai kong penche bare bad ikalung ibela pun hakpo ibela klan no hak MCH Hospital latang don buram no hak jakatang kabadan hakasnong jalapet sutenga hak district East Janja Hills ya kabalawan banishim bentar gi bahayeng ki parlok parajor bad kiwe hak bede bag jing klat no jing ni ki arngot ki bahayeng klada ban ujor dak ejahar persya ginong ajing sumar jong hospital da ka bakno bakade ki jing nesting jong ki kabalalam syaka jing ja ka beskusi Gibahayang jeng ikong penche kala kerpat ke sarkar bukan ajing yarap ki nyomut ki kon jeng ikong penche hadian begila dono ela ka kemir. Bat namar ba ukpar ude bo shibela bat undan hapdang kejing ya ke bakrau ba unrin sumare laki kon bat kalit bela. Ikong beautiful bare iberikan men je ikong penche ilong ba kong penche ila sengo shitom mak arterik ujeliu. Hadian bela place nam kumta ila let no syaka sutenga CHC ban pak sumar. Ndrai habladap ban le tes bat ban kmi kumta kinong ajing sumar haga CHC kila pa no ban let syaka MCH Hospital ha panaliar jowai na kabenta ban ajing sumar ka bakambyang bat ka mamardor lieto aba kila poi ha MCH Hospital ha kalai tarik kinong sumar ka hospital kila kmi ibnya gi pentep bagen ha ban le operation bat kila pa thiet ya usalia ya kinong up ban pa siang ha ka jaka kabalat Bantia ikong penche bala batha ru bai kong penche emdai ban bami ai nadu man miet ndrai hak sok trik ujeliu na kliang ki bahayeng ki bala ap ban le ek operation kim shim ladon kanu no kadak bagan ek hospital kan le ek operation ban aba ki bahayeng ki lalet keli jingkeli ndrai klayo perman ke jubab bakam shim ladon kanu ke kerteng hak thup kerteng ban le ek operation hak ni kesngi hak por sau beje ikong penche la sngu stom bha bat kumta ki lalet khot ikinong sumar bakin wan ban pet bat kidang aidau ba kidang pun kam hadu bana poi kaput baki bahayeng klelam hino ikong penche syaka jaka khaklung ili tho ba kapor nyo buje men miet lawan ki doktor ban pet ya kene kolong kemia bat syam bakla stomjor ba klas sedang ban ai kejing sumar ndrei kala dir palat kapor bara kapor kemba kandai buje ai kene kolong kemia rangkat ba kelung iba pun hapo kapo kila klat no Halur kini kejing jan nakaliang jong DHS Research and Education kila pensyai bagi jingklat jong kelong kemi ke bapun kuan hapo jong MCH Hospital hapanaliar jawai kadai na kejing pat ke pelakon ka DHS Dr. NE Karsono ili itu bagi tenat kakoi kakya kalapa ek officer bandet bentoket halur kini kejing jan dia tu bahag kapor balap diang ikong penche hak MCH Hospital la syam ikong penche idon pedang kemet ke baklan kum ta kelas sedang kajing sumar kat kum kajing long jingman bat namar ba empat so bat kam syamladan kanu kadak bandan kajing ma kum ta ki doktor kim syamla syam rai ban puit noy i kum ta layat kajing sumar ndrei ha kasan tarik kapor ndreu arpau jan miet ikong penche la sedang so kum ta layalam noy i Shaka High Dependency Unit HDU ban yo ban sumar ba hakpor nyo shpo apat ki bahayeng kila kerpat ban rakno yi syagi bai pat ke hospital kumta ki doktor kat ba kidang penbiang ya ki jingdan kambaro kene kalong kme klanang ban ki jing shitom hado bakam tip breu shu kumta ki doktor specialist ru klele ban sumar ndrai hakpor khandai steng ila klakno leto bagatanat kala ban ujor ke FIR halo kene ki jingja ba ki jing toket hapo ki jingalam u deputy commissioner kanang ya chaprang Doktor Shang Pliang belahir sekali ke hospital banlek kejing toket lietu bahadian bagani kelong keme kalaklat ku majulong ke dustur. Habai kelong iklat no apa ka keme ke jusai no ikelong bat kilalap bakadon kejing pat ke pelakon ke penlong i ban place nam bat ban klat no. Dikum ke department ru ngila sedang ban ngila minin kasingi ngila pha iki senior officer jongi na po ka directorate jongi baro atli bakin led banwat ke jingtip ke babnya ya ke ke balaja ke jingja ke balaja ka ban ba ngila bandu no ye ini ilong kemi ibalong iba lelit ban sya asumar hakati hospital hajuai di ke bangi kat ke ba menin kedang led tang ke preliminary kejing lik wat banyak ke batang banang kong ke basedang de ke ki bangila ban bataya pi hang ni kan long ba kijing ja ki balong naduk kasingi ke ba iwan ban tia apo ke hospital apo
Juwai Panaliar Civil MCH Hospital Panaliar Juwai to haka artodik jong ujun ar hajar ar pusan haka por prashipo men ini I longpang I bakerteng ilit pensyai bare idei kalong kami kabala la ilai balik kai ikon iba handai ti ilalit ha lasha lichwa haka sutonga CHC balik cha sumar hasutnga CHC tiana sutnga CHC haka por shipo prashipo minin ila pha yi kila refer no yi sha bagin wan cha Panaliar Juwai ndre hak tu kamiet ar haja haka ar tarik ujun ar haja ar pusan iklam tre ban wan support hospital Juwai di iwan ban haka sngi ka babot lai tarik ubanai jun ar haja ar pusan haka por khat ar sau pusan jan mien la admit yi haka hospital MCH Juwai ha Panaliar bat ki doktor ki ba attend yi kila examine yi bat kila syam ba ki bit ki biang ki ka BP ka biang ka pulse ka biang to kum ta kila sedang ka jing ban ai ka treatment kat kum badai kat kum ka bakisyam but badon kam ban ai kat kum ka ba idon kam ban yo ka jing sumar ti nomor ba impat su ti bat kimpat ye bahkan don kanu ka ban pen idak ba I don haka kejing ma mo kedinja ba I don kam ban shim ya ka rai ban le ya ka operation ya ka good nomor ba kita ki kat ki baki la examine hi ila lab ba ka biang kam padon kanu ka ban pen idak ba don kam ban le no ka jing sumar ban le operation te kum ta ki la ai ka treatment kat kum ba de ban le ti ha ka sau tarik pa demen stem doktor ba de specialist lu ulalit ban pet yi bat ula kat kum ka jing examine jong ka jing syam jong I bakam pat don kam ba in ban rai I ban le no ka operation ka jong I ti kum ta ka ding ka treatment ka yat bet ka ki ong conservative ka mat ka yat bet ka treatment ba de ban yat kat kum ba de ban ai ka jing sumar na ka ban ta jong I hendrai kendit haka por jan mit pat de kum tu south tarin haka por hendriu ar pho min mien ila complain ba I pang bela sedang su teki yalam na I hakani ka high dependency unit HDU high dependency unit makin yo ban monitor ban evaluate ban examine ban pet bah ban monitor ka jing yat ka jing sumar jong imo ti hadin tang ha por sinyau si pawapan ki bahaying jong I kila kerpat di hospital bahkan ila kerpat bahkan discharge no yi ban yalam no hakawi ka hospital ti hendrei nam kat baki doktor badon on duty dang le kata ka proses ban discharge ilbat iong ban nang wat ka ambulance ban yalam no Isawai hospital hendrei kensan ka ni ka jing inang telot inang inang hiar ha ka jing long ka bormet ka long ka condition jong I kanang hiar ti ki ilong intip periusyo bat kani ka oxygen level jong iru kana nang hiar ti kumta ki doktor specialist ru kila bat medical specialist ru kilawan bat kila shim ya ka ban mai ka treatment wot yi ban kumdo ban ya rapi I ban la ban ya rapi I kanang ba na kata ka jing hiar ka jing long ka hiar kan san ka jing stom jong I kila yarap I kila persang banyarap I ndrei hakapor kanda shiteng kata ki effort bakila le mo kila ai ki le ban ai banyarap I kumno ba in la ban in bin pen long ban laj naka jing ma ndrei hakapor kanda shiteng kila declare no ba I don shu kim chum lala shu ban revive I banyarap I ba in ban khli pat naka tanu ka jing hiar jong kata ka kensan kata ka jing shitom ka jong I kalong kensan ti kumta kila declare no ba in don show hakapor kanda shiteng ti kum ka department ru ka ni kala ka FIR ru kila file FIR ya ka jing jam but kadang menta ka jing ke investigation daki pulit bat kum jong magistrate badan hapok ka jing alam jong DC ru kadang ya menta ti kum ka department ru ngila submit lut kat baki don kam ban ai ki documents bade ban ai na ka banta kan ni ka jing benya mo ka jing bat dia ka investigation na ka banta kan ni ka jing ja wat kum ka department ru ngi lande bangin wat na ka ka daw na ka nu ka daw ba kum kan ni ka jing ja ka wan ja ba long ban du no ka men sim ka bakodor ti ka ngin happet la dengan da yo ka report
kambut ngin pet lada kadon kanu ka jing bakla na kaliang kanu ka lapse ni ka negligence ne ka failure kambut ka jing bakla ka jing sumar ka na ka department ru ngin shim ya kalat ya kata ka action kambut ya kitu ki badai ban shim ki badon benta aga ba ai jing sumari ila da kadon kanu ka lapse kambut na department ru ngin shim ya ka disciplinary action kum bakadai ka kum ka rule